Syak pelim ke tim Lionel Messi, ha ke tim jong Heung-min Son, bat thau record Cristiano Ronaldo. Tengap diang sobai piki perlok syak ke channel. Ladap sengotonat iki kubor sport. Wat kelet ban like, subscribe, bat sa share. Te hoi perlok ha ke jingil kai ka ban kong du jong ka Inter Miami. Na ka banta ka samoy ka batmai. Ha ke jingil kun persyak jong kai ya ka Los Angeles. Kabadai ke tim jong Heung-min Son ka Inter Miami ka syak pelim leng ba lai lenot gol ka ba uson ula ban penbo ka we ka assist ha ka ne ka jingile kai bat kumban pensukun mau ba ka samoy ka baladep ka dai ka Inter Miami ka baliyo ban Korea ka nam ladu ha ka MLS kat ba habangi phai pat na ka liang jong Cristiano Ronaldo leng ba ka jingile kai bha ulala ban nyelam yak Al Nassr syaka kerdan ka banengkong hakami iking pon jong ka Saudi Pro League bat menta Cristiano Ronaldo ula thau sakawai ka record da ka ba udai tang ma uhi urang yelkai ha ka history jong ka football ban yo tep gol sans pa gol na du ba ula dap live host nem karta sheneng bat ha ka career jong upat ula poi kendai spa ndru sau gol bat sa setang lai penru gol ba un poino sya kasih jar karir gol kat ba habangi phai pat nakaliang jong ka Bayern Munich hadin bakala ban pelim laila arkul ia ka Frankfurt ha ka jingil ka Bundesliga kibeliyo ban tep do Hurricane Arteli u Pavlovic ka we kumta ka Bayern Munich kala ban tam point suk hadu pra point ha ka mi point